Ka JN Suzuki Maublay, lembat ki wei ki branch ki badan ha Joai, ICAR, Maulai bat Mairang, ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet, cash discount ka basan hajar tingka, rider jacket ka bah nyo hajar tingka, khatsan persen ka discount ha ki accessories, ka exchange offer ha ki nugi model, EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Kajingmi jangka fashion industry kala kentiu bhai ya ka yok ka kot ha ka perthai ha ka ba kala kot haduk kumba R.1 trillion bat kalala ban peniok kam yok jam ya kumba lai spa million ngut ki brio ha ka perthai hi barokoi kani ka industry kala kiu state baru ha gini ki shposnam tam baladep Ulampang jong kayeng dorbar ka Rajasthan ulaong baka puli puthi ha India kadai ka nuksa ya ka perthai barokoi Ulakran ya kani haga seminar bala pelong daka Shiksha Sanskriti Uthan Trust hanong ba Jaipur halor kapang jong ka jingkala haga puli puthi ha India. Kinong kran haga ni ka sengi gila ong ba ka jingnang jingtip jong kinong India ka long ka ba compare bat ba kilala ban pensu thiet ya ka jingstart jong ki haga perthai. Ula ay nuksa ba ka yoga kadai ka way na kita. Kadai ka jingle ran ya ka sarkar jong Arvind Kejriwal ha Delhi. Namar pasal sisian piang lalap saya uai pat udawai bapenon kama hospital sarkar ha Delhi. Lalap yakni daga Regional Drug Testing Laboratory kabana Chandigarh ba udawai sodium valproate ubalasam sha Delhi Government Hospital udai udawai ubembit pan penon kam lani ubalong substandard. Menteri Rangba jangka Uttar Pradesh Yogi Adityanath ulaong ba haus nem arjar arpusau ontung hadu laipusan klor kitanrai dieng hapo Uttar Pradesh. Kasorkar kantung ya kitanrai dieng haki rodwa haki jaka badon klau lupa bat kan penkela klau ru wat ya ki jaka ki mamadan. Ka Allahabad High Court kala penmi ya ka hukum bala daden ki basimno ya ka jing im tang na ka daw ka jing bum tre mano re mano bani shongkurim batki kam dai syo ka pap jong kita ki bum tre la penmi ya ka ne ka hukum halor ka jing tian bishar ya ka wei ka mokot duma ka ba ka kentai brio kala sim ya la ka jong ka jing im tang na ka daw ba ushen rang tre bani so shongkurim batka Menteri Sarkar jangka Karnataka Priyank Kharge ulaong bayakari India amshim la peniat satya katkum ki jingthau jangka Bhagavad Gita ka Quran ne ka Bible nrei la peniat katkum ka riti sensiar jokari ulaong baka sarkar ka pamenta ha Karnataka ka peniat katkum ka riti sensiar kari kat baka sarkar ka pamensuapat ka peniat katkum ka nongrim jangka Hindutva Nyau pesawat ki runar ke Bashirkai kila lek ban pendam yala di ha Ataria Police Station ha Uttar Pradesh. Kila rak daki plakat ki badan ya kejing tau baki kular bakin sange no ya ki kam runar lani ki kam pentrim jongki bat kiwan ban pendam yala di ha ka ai. Kani kejing wan pendam jongki kadai hadin baki pulit ki maham ban kruit dak bateng bat kin rak napang lot no ya ka yeng kasem bat kejing don jing em jongki. Kidai girunar ki badon keti haki kam to kam rakbor bat ki kam lute. Menteri Rangba jangka Uttar Pradesh Yogi Adityanath ulapan bena baka sarkar kan penjalan laisnem Yakarta jangki samla ki bakwa bandrung syaka kampulit. Ulapan bena ya kani hadian baka sarkar kala khot ya ki samla ban one tap ya ki henriu po hajar teli ki kampulit ki balai. Ka sarkar Telangana Kala kentat ya kejing penmi kubor bagi ladon ki bayap na kejing pang COVID ha gani kejela. Kala mi ka kaipot ba udon bayap COVID ha Osmania General Hospital ha Hyderabad nrai ka sarkar ka kentat ya gani da ka baong bakam dai kejing pang COVID nrai ka dai kejing sange trikam jong uklong snam jong bayap. Ki pulit ka Delhi kidang tokit halor kejing syak pen betai bom hajan jong ka embassy ka Israel ka badon hanong ba New Delhi. Ki pulit gila ong bagi don ki bapentip syaki badon ki kenja bom babu hajan ka office nrei haba kilek charatai ki jaka kilap bom don nrei ki briu ki badon hangta kilaya thu bagi shuyo sngo ya ke jing betai bat ka tedem ka bami hakasngi bakari China ka kenmau ya ukpa jong ka jaj benriu jong ka Mao Zedong
Presiden ke China Xi Jinping ula keren syai baka China ka don ya ka jingkut jingmut ka scam bahkan penteli biang ya ka Taiwan bahkan yailong ka benta jong ka China hagi sengi ki bansawan. Presiden Xi Jinping ula keren syai baka Taiwan hakawai ka sengi kan sahab hapo ka jingsen syar jong ka China. Ka China kalaraki ka lengko singka ka ba shispa laipo jong Mao Zedong haga arpun riu tarik unopra. Ki sipai Israel ki lapan pai no ya ki prapotli ki medyap jong kinang Palestine ki palayap ha Gaza. Ki dei ki medyap ki bala say na ki jaka bu medyap but ki ba klong na lom jing tep. Ka Israel kala say ya ki medyap na marba ka kwa ban pentikna lagi dei na em ki medyap jong ki brio ki ba sya rabor ha ki Hamas. Ki sipai Israel ki ra lut ya barok prapotli ki medyap sya Israel henrei hadien bala dep ban pentikna ba kim dei ki ba sya rabor kalapan pai no yaki sa Gaza lengba ke Red Cross. Menteri ketenat ia dari jongga Israel Yoav Gallant ulaong baka Israel kala syak hertma na barok kiliang na kiri bamarjan. Hag jingkren jong haying dorbar jongga Israel ulaong baka Israel ka syak hertma na Gaza na Lebanon, Syria, Judea, bat Samaria, na Iraq, na Yemen, bat na Iran. Ulaong baka Israel kamsalian rei kalapan pai kalayaki. Ula keren scam ba wala ki wei kiri ki persyang ban penting rei ka Israel kalakut jengmut baka ni khun baik. Tat haduk baki Hamas kinda du jaj. Ka National Security Council jongka Israel kalaong baka jingsya penpetai bom hajan embassy jongka Israel ha New Delhi. Kadai ka kampentrium jongki leno. Kalau maham yang kinong senong jongka ha India baki day ban long ki ba pikir bha ha ka ya ka yang namar baki leno ki temu ban keput ya kinong Israel namar ka thma ha Gaza. Ki pulit ke Delhi ki dang tokit bini ahlor gani ki jingja bat ka National Investigation Agency ru kala sedang ban tokit. Leng ba ka CCTV la suba baki don arngut ki brio ki badon kti ban le ya gani ka kam. Dagi spangut ginong kersan jongka Palestine kila mi isya surap ha New York City ha singi Christmas kata ha arpusan tarik unok pra harengkat ke jing perta bemdai ban rakhe Christmas. Kalau mi ke jing yakan arah padang ki pait ba abad ki pulit jongka New York Police Department lani ke NYPD. Kila don shipun ngut kinong yaki ki bala syakem. Ki pait ba kila turru isya Rockefeller Center Christmas tree kebadai kejaka babun ba kinong yelek kemen Christmas. Ka Israel Defense Forces kelapan bena basa laingut kisipai jongka kilayap ha ka jing yakun ha Gaza. Kisipai Israel kibayap ha Gaza haduk mentah barok kidon shispa nriu pusaungut. Ki lekno Shiite bana Iraq kilakam bakidei maki ki basiat roket ha tem sipai jongka United States kabadon ha gibenta syete jongka Al-Hasaka province ha Syria. Kaseng leno kapakam ya kejingja kadai ka Islamic Resistance. Secretary General jongka United Nations Antonio Guterres ulatung ya ka Sigrid Kaag kabadai na Netherlands bahkan simti kum ka Senior Humanitarian and Reconstruction Coordinator na benta ka Gaza. Ka Kaag kan habban pek ya kejingdon kam ban yarap ya kinongsong sinong jongka Gaza. Kan sedang no bantrai ya ka kam jongka nado ka pratarik ukela lengkot haus nem ubanwan. Kadai ka brio kabala syempang ba ka kam namar ba kala bat kum ka Deputy Prime Minister bat ka kentai ka banengkong ha Netherlands ban bat ya ka portfolio jongka platengka. Ka Russian Defense Enterprise kala laban pun urlong ya ka jingkwa jongka sorkar Russia. Kataban penmi arsya kiling sunya pom lani ki Su-57 fighters mentaus nem arajar arpulai. General Director jangka United Aircraft Corporation Yuri Slyusar ulabu thong bahaus nem arajar arpusau onang laban penmi syusyu kambun kiling sunya pom. Kaying darbar tawan jangka Turki kala ai jing menjur ya ke Sweden bahkan yok ban longkum ka dekat bapura jangka NATO. Ka Turki kala laban ajing menjur ya kan ha ka jing etap vote haying dorbar. Kamun shua ka Turki kala ajing menjur ya ka Finland bahkan yok ban long kot hapo ka NATO nrei kala pun slam nam ta ka Sweden nomor ba ka kwa ban penting kena shua la ka jing long kot ka Sweden ha ka NATO kan don jing kta na em ya ka shongsuk shongsngan jong ka Turki.
U Presiden berim ke United States u Donald Trump ula ai ko blai Christmas ya ki pai ba da ki jing tho ki ba khor ki ba ula tho ha ki social media namar ba u bitar palat ya ka rai jong ka yeng bishar ka bom shem la ai la di u ba undang ya khun biang ya ka election president. Ula ong bagi dan bun ba ki brio ki ba napo kari bat ki ba nabar kari ki ba ya selas niu ya u ban penjat ya ka Amerika ula timpap baka met jongki kan pot hadujak. Hagamit Christmas ki sipai jong ka United States ki la ther bom haktem jong ki leno Hezbollah ha Iraq. Ki sipai ki la le ya kani kat kum ka hukum jong President Joe Biden ubala ai bor ya ki sipai bakin jubab kala ya ka kunhun leno Hezbollah ka bapin ibor ya ki sipai US ha ki wei pat ki jaka ha ka ba ka don katto ka ningut ki sipai ki bala mensau. U Menteri Ketenat Korban Ri Jonga Nepal u Narayan Prakash Saud ulaong bagi don kumbashi spangut ki Nepali ki balalek ban peniaso bat ki sipai Russia nrai menta kila syuja ngai. Ulaong bagi don katto kan ingut ki bamensau ha katma nrai ki babun ki syuja ngai klem tip laki yap ni ki imro. Ula keren syai baka sarkar Nepal ka klem ai jingbet ya ki nong snong jongka ban lek ya khun tma nrai ki don ki brio ki bakhai brio ki bakitto ya ki ka Iraq kala kamba uwei layam bat khat prangut kelaman saw ha ka jingter bom ki sipai United States ha ki thain shati jongka nong ba Baghdad. Ka sarkar Iraq kala penrem jur ya ka jingle ki sipai US nrai ka US kala kam baka ter bom haktem jongki lekno Hezbollah. Ka jingkha khun jong ki brio ha South Korea ka her sepapalat mantau snem bat kani kala sedang nadu usnem arjar khat khandai. Ka dau ka dei namar ba bun ki samla kim tre ban ye lok bat ki ba lok ru kim tre ban yok khun namar ba ka her palat ka yok ka kot bat ka yok kam yok jam. Nalor ba ki duna palat ki ba yok lok ka ba kham kta shushu ka ya ka South Korea ka dei namar ba bun ki ba pet lok bat ki ba lek ban ya palat sanchi eng haying bishar. Gitu kilong kimat ko blay.